On 12th December 2022, the Voice of the People's Party, the VPP, had announced the first list of 14 candidates from different constituencies who will be contesting in the upcoming General Assembly elections of 2023 in Meghalaya. Kum ka State Election Committee kin pynbna ïa ki kyrteng jong ki kyrtong kiba ïaleh na ki constituency bapher bapher. Te ha kane ka por ngan pule ïa ka kyrteng jong kine ki candidate, ki kyrteng bad ki constituency bapher bapher. Te ba nyngkong eh kyrteng i dei i Damewanhi L Rymbai na ka 6 Khliehriat constituency. Damewanhi L Rymbai na ka 6 Khliehriat constituency. Then candidate ba ar i dei Dr. Ricky AJ Syngkon na ka 11 Umsning constituency. Na candidate ba lai i dei Bah Heaving Stone Kharpran na ka 13 Mawryngkneng constituency. Candidate ba saw i dei Bah Brightstarwell Marbaniang na ka 15 Mawlai constituency. I candidate ba san i dei Bah Avenir Pariat na ka 16 East Shillong constituency. Nangta i ba hynriew i dei Bah Raja Jyrwa na ka 18 West Shillong constituency. I candidate ba hynñiew i dei Bah Danny Langstieh na ka 19 South Shillong constituency. I candidate ba phra i dei Kong Aibandaplin F Lyngdoh na ka 20 Mylliem constituency. I candidate ba khyndai i dei Bah Winston Tony Lyngdoh na ka 21 Nongthymmai constituency. Candidate ba 10 i dei Bah Ardent Miller Basaiawmoit na 22 Nongkrem constituency. I candidate ba 11 i dei Bah Dorister Marbaniang na ka 24 Mawphlang constituency. I candidate ba 12 i dei Bah Manbhalang Thabah na ka 27 Pynursla constituency. Candidate ba 13 i dei Bah Shanlang Warjri na ka 30 Mairang constituency. Bad i candidate ba 14 i dei Bah Overlin Imyong na ka 35 Ranikor constituency. Kita ki dei ki candidate jong ngi.